paralok ba ïeit, nga sngew ban pynpaw ha kane ka por ba kaba phylla ka long kane ka election mynta. Kaba phylla na pdeng kiba phylla, ngam pat ju nang ïohi kum kane ka election. Ka daw ka long ba haduh mynta ka miet, naduh mynnin mynmiet, kaba ki pyntip sha nga mynta katba nga dang don hapoh lynti, ki ong kiba wan rung mynnin ki nongïalam kiba radbah jong ka seng VPP sha ka party ka jong ngi, sha ka party Mawlynnai, naduh mynnin ba nga leit ban pynskhem ha ka por 10 baje mynmiet haduh mynta la poi 140 ngut ki nongïalam hapoh ka Nongkrem constituency kiba la wan ban phai ban ai jingkyrshan na ka bynta jong ngi. Haba ki kyrshan ïa nga ka mut ki kyrshan ïa phi. Dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, nga kwah ban ong ba ngi don 10 tylli ki sngi kiba sah, kaba mut ïa ka rai ngin hap ïashim. Lada nga ïathuh ïa ki kam kiba nga la tyllun hapoh ka shnong ka thaw, ngam don kam shuh ban ïathuh. Namar baroh ma phi phi la dep tip. Ngan ïathuh leh shuh ïa ki kam kiba nga leh. Namar ngi la long doh long snam, ngi la long ïing long sem. Ngi la long kawei kum kawei ka ïing, nga la long u kpa u kñi, hynmen para. Namar jong phi, katta tylli ki snem phi la tip kham bha ma phi. Ngam don kam shuh ban ai certificate da lade ïa lade. Namar ba dei ma phi kiba la tip ïa ki kam babha, kaei kaba nga la leh na ka bynta jong phi. Kaei kita ki kam, tip ma phi. Hynrei nga shu kwah ban ong ha kane ka por, ngan ym kren shuh ïa ki kam, namar ba ka por ka la ïaid, ka por ka la miet, ngin sa ïatai bha ha ka 19 tarik. Dei na kata ka daw nga sa ong, buh ïa ka meeting naduh 12 baje, ngin pynkut haduh 4 baje, ba ngin ïathir ïa ki issue kiba dei ban ïakren ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar. Dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, nga dei u briew u bym ju kdew, u bym ju kynthoh, u bym ju kwah ban kren, ban kdew ki ktien jong nga ïa kiwei, namar nga hap ban pyrkhat shuwa ba kine saw tylli ki kdew sha lade. Te dei namar kata ngam don kam ban kren ïa kiwei, namar ïa lade ruh dang don ki jingduna kum u briew ym biang, te ba ngan kren kynthoh ïa kiwei ngam wan ba ngan kynthoh ïano ïano ruh. Dei namar kata ha kane ka por, hynrei, hynrei, kynmaw bha kata ka hynrei. Ka hynrei jong nga kaba nga kwah ong ha kane ka por ka long, haba u Thyrni u la ïalam, u ksai u bud nadien. Kynmaw bha. Kaei kaba la jia hadien jong ka interview kaba la shim da ki lad pathai khubor hangtei hapoh Laitkor, ba ka don ka jingkyntang phadar ha Laitkor, la wan da kaba burom ïa ki nongïalam jong ka Balang Katholik, la wan da ki nongpynïaid jong ka shnong Laitkor Pyllun, ki ong sha nga, ki ong ngim banse hap ban wan ban tied ïa ka jingkhang jong phi, ka daw ka long ba ngi la dep ban kren shisnem shuwa ba la kumno kumno ba kan wan kat ka kyntang phadar kaba long shisien 40 snem, shisien 30 snem, ngim ju kham ïoh koit. Ka wan kum kata, ka dei ka burom namar ka constituency. Poi ki ai por ïa nga 10 sngi. 10 sngi ynda la sngewthuh ba la poi ka um ha ryndang, ki wan mareh kiba pynlei ban pyntip sha nga ba kata ka jingïaid ki ong la lehraiñ. Namar kumba kren na u samla rangbah, ki lynti ki la jot lut sohkhruh sohkhram. Namar ha kato ka sngi kiba bun kiba wan ki dei nabar jong ka constituency. Ynda ïa shong paralok ba ïeit, ka mih ka jingkylli na ka liang ka jong nga, kaei ka daw ba phi pynslem ban wan mynta sa thik 10 sngi, ngan leh tang kaei? Ki ong la dep ban ong ïa u MLA ba don burom, ym ba nga kynthoh. Shisnem shitiang Nga la dep ban phah ka kot. Dap soh shi snem duna. Nga la dep ban pynlei ka kot. Poi soh lai bnai ki lei biang. Wat khusai ka la biang na dong sha dong. Poi ha ka minit kaba khatduh sah 10 sngi. Ynda kynduh biang. Ong khie ïalei ma phi ki phadar bad ki nongkitkam. Lei tied ïa ka jingkhang jong ka sorkar. Ba phin hap ban leit wad pisa lade. Na ka bynta kane ka kam. Kyndit bynriew thret kita ki paidbah. Nongshong shnong Laitkor. Poi sha Bah Lung ngan leh nga kumno. Poi sha nga. U dieng sha Indo. Poi sha nga Bah Lam. Ynda ïakren ïa kata ka subject. Ki ong sngewbha, ai tang du khyrdong ruh ka mut ngin da burom ïa phi haduh katta katta. Ym lah leh shuh ban sing da ka rong. Ngam banse hap ban wai ïa ka roller pyntlun ynda interview ki paralok na media. Ki ong hato kane ka surok kaba phi wan ban leh kane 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 jingsngew jong phi. Ong media. Sngap ha. Ong ka jingleh jong nga kane namar ba nga dei u briew uba jem nud ka mynsiem, uba ym lah ban ei ei isynei, nga la hap ban leh tang da kane khyndew shuwa tang ban ïada ïa ka burom jong ka shnong. Wan da miet hapoh East Jaintia ong kumno MLA, burom burom. Ha jaka ban ïalap ïa ka election, ïalap ïa ka kyrteng jong Bah Lam hapoh Jaintia. Sha khap border Assam, jong ka Bangladesh. U MDC, shu MDC. Nyngkong ong u MLA, hadien bakla ong ym nga bakla, u MDC. Leh hangtei, tied ïa nga. Ong kan myntoi ïa u. Kaei kato, ngi donkam surok, ngi donkam jingpynbha, ngi donkam maramot, ngi donkam ba kan im ka jaitbynriew. Te mynta u jaitbynriew shi hian na kum ka aeroplane. Kan don mynta syngkien. Ïa dei hei. La hei ban long ïa hiar. Ngan ong ïa phi hiar mynta phin hiar. Sdang da leh magic ïoh shu long hei. Hei nga kwah ban ong la sdang nangta. Sdang nangta. Poi ha Nongstoiñ. Hei, komik. Ha Nongstoiñ ruh mih ka kyrteng Bah Lam MDC, shi MDC jong ka Nongkrem constituency. Biliah nga ong wan ban ïa debate. Para marwei. Ma nga, Bah MLA. Lada u nud, wan ngin ïakren. Para marwei, mano ba la leh bad mano ba kham leh. Ynda poi Nongstoiñ u ong ngam treh bad u thok shukor. Nga thok nga shukor ïa kein. Wan hangne kein ïakren. Mano ba thok ba shukor, mano ba leh bha ïa u paidbah. Ngin ïa shai hangne ha ïing la jong. Balei balei pyrta shata shapoh Nongstoiñ. MC MDC Nongkrem constituency. Kein ka daw. Ka daw ka long ba nga kren ïa ka lynti jong ka Synod kaban wan ha Nongkrem. Ka jia thik kajuh kumba jia Smit. Hajar 16 hap ban wan nga Bah Lam bym nang ïeng ban wan ban ïada ïa ka burom jong ka Synod hangne. Mynta u juh u briew u hap ban wan biang ban mih ban ïada na ka bynta ka burom jong ka balang ha Nongkrem namar ka Synod kan long shen mynta u bnai. Ha kane ka por paralok ba ïeit, nga kwah ban ong tang kawei. Phi tip kham bha ma phi kaei kaba la jia ha kine ki ar snem. Tip kham bha ma phi. Ummat te la ïam, party ba ïaleh baroh la ïam, UDP la ïam, NPP la ïam lang. Hynrei nga jied biang da u Mawlynnai mynta ban pynïaid biang ïa ka daw, ïa ka bok, ïa ka jinglong rangbah ka jong nga, ban pynmih biang sa shisien ïa u Mawlynnai ba 24 tarik ki ummat kiba kthang kiba jud da ki khmat ki jong phi kin kylla long ki ummat Mawlynnai ha ka 24 tarik. Ngi kwah ïa kata. Ngi kwah ïa kata. Ngi kwah ïa kata. Dei namar kata ha kane ka por paralok ba ïeit, shano ki khon samla kiba donkam ïa ka jingïarap? Shano kine ym don jaka. Poi lut u samla sha ïing jong Bah Lam ban ïakren ïa ki kam na ka bynta ban pynlong ïa ki program bapher bapher. Tor dorbar shnong. Mynta dorbar shnong that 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 kynmaw phi kitkam shnong. Phi kren PWD phin ïoh case kumba ïoh ma nga. Nga ruh kum kren tam la ïoh case mynta ïoh case ruh nga ruh aden. Kynmaw phi ruh ïoh case phi ruh ki nongdorbar shnong. Sumar bha. Mawlai town dorbar da ka case. Rangbah shnong Mawkhar da ka case. Ïa ki media kine ba pynlong nongthoh khubor da ka case. Case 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 case. Katba kren tam da ka case. Hangno kan poi ka jaitbynriew. Kane ka long thik kumba synshar donbor Hitler. Ngin ym shah kum ka jaitbynriew ban wan synshar Hitler. Namar ka jaitbynriew jong ngi ka long kaba kyrpang. Ka jaitbynriew kaba don ka akor ka burom. Ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, kaba tip kha tip man. Dei namar kata ngin ïa synshar para laitluid kiba ai jait sha nga me. Nga nga ai jait sha nga me kynmaw. Ngin pynim ïa ka riti dustur, ngin pynim ïa ka jait ka khong. Kynmaw bha kane kaba shyrkhei bha. Dei namar kata nga shu sat khyndiat khyndiat. Ngam kwah ban pynlait lut hangne, ngan sa pynlait ha ka 19 tarik. Dei namar kata ha kane ka por paralok ba ïeit, ai ba ka jingshngaiñ kan wan biang hangne hapoh shnong ba ïeit jong ngi. Ai ka jingshngaiñ kan wan biang hapoh ka Nongkrem constituency. Ai ba ka jingshngaiñ jong ki longïing longsem kiba don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen kan wan biang ka jingshngaiñ kum ïa kita ki longïing. Nga kwah ban ong ha kane ka por, baroh baroh ki ong ha ka 23 election MLA ki ïa kren kumno? Pynjop ïa nga kum MLA. Nga ruh nga ong pynjop ïa nga kum MLA. Kiwei ki nongïaleh ruh ki ong pynjop ïa nga kum MLA. Nga ruh nga ong pynjop ïa nga. U sitting MLA ba mynta ruh u ong i paidbah pynjop ïa nga. Ngan ai ka jingshakri kaba bha. Kaei kaba jia pat mynta ar snem. Lei paidbah, lei ki balang, map ngam don ha ka bor. Khie ïalei ma phi ki paidbah, ïalei shapoh ka sorkar. Ngi tied paidbah, ngi tied jingkhang hangno ka jingkhang sorkar. Ka long kaba mut ngan ong kumne. Ka long lehnohei ban jied ïa uta u nongmihkhmat uba ong ngam don ka bor, phah ïa u paidbah ban lei, ka bha ban ym don nongïalam. Ka bha ban ym don MLA. Lada ma nga ki pynjop ïa nga mynta, ynda phi wan sha nga ngan ong ngam don ha ka bor, khie lei lade paidbah. Ka mut myntoi ban don kane ka meeting mynta ka miet. Kam don jingmut ba ngan wan hangne ban lecture ïa phi. Dei namar kata nga kwah ban ong, hangne nga kwah ban ong ba la pynsngew manor manor ba ki ong ba kane ka dei ka semi final, hangne nga kwah ban ong kane ka dei ka final. Bad ka red card ngin ai ha u 28. Hok. Ym dei beit kan kai. Ngi kren beit ïa ka nongrim. Dei namar kata ha kane ka por paralok ba ïeit, nga sngewbha ban ong tang kawei. U paralok jong ki sem shilling kup shilling u la ïeng biang mynta. U paralok jong ki longïing kiba don hapdeng jong ka jingïaid. U paralok jong kiba tuid ïa ki mat buniat u la ïeng biang mynta ha khmat jong phi ban leh ïa ki kam isynei. Namar ha nga, nga kwah ban kren da kaba shai. Tang kum u MDC ka la biang ïa nga ba ngan kit ïa ka lyngkor kaba khih. Tang kum MDC ym donkam CEM, ym donkam Deputy CEM, ngam donkam EM. Tang kum MDC ka la biang ïa nga ban kit. Namar u MDC jong phi ka dohnud jong u ka dei kaba khraw haduh katta katta, kaba heh haduh katta katta. Ka la biang ïa nga ba ngan kit ngan bah ïa phi tang kum u MDC. Ka post MLA kaba heh, ka post MDC kaba kham rit. Hynrei u nongbat ïa ka post kaba heh u long ba khim ka mynsiem haduh katta katta. Uba bat ïa kaba rit kum MDC u long ka mynsiem kaba ïar haduh katta katta. Dei namar kata ngin hap ban long kiba stad ban pynshong nongrim hangne. Paralok ba ïeit, ngi hap ban long kiba shemphang. Namar kane kam dei ka kam kaba ngin pynbor ïa ino ino. Hynrei ka dei ka jingstad jong phi ban pynshong nongrim. Baroh ki nongïaleh kiba bha suda nga kwah ban ong ha kane ka por. Ngam ong kiba snow. Hynrei jied pat ïa uba bha tam na pdeng kiba bha. Ngi donkam ïa kata. Dei namar kata ha kane ka por paralok ba ïeit, sa shisien nga kwah ban ong ba ai biang kane ka jingsngewthuh, ai ba kata ka jingsngewduh jingkyrmen ngin pyndykut ha ka 24 tarik. Ba sa shisien nga balam noh biang sha phi kum u kpa, bad haba nga ïaid ïa ka lynti ngan ym ïaid kum u MDC, ngan ïaid kum u MLA. Kynmaw bha. Bad bha ïa kane nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por. Ngan ïaid ïa ka lynti ban treikam biang ha ka Nongkrem constituency, ym kum u MDC, ngan treikam kum u MLA jong ka Nongkrem constituency. Hangta ka mut ngi don ar ngut ki MLA, ynda poi ka 28 la lyngngoh ka madan na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka kam. Nga kwah ban kren da kaba shai kdar. Ngin ïa kren da kaba shit ba shai. Ngin ïa kren beit da ka sur kaba khuid. Namar ïa kaba hooid ngan ong hooid, ïa kaba ïam ka mut ngan ong ïam. Ka khuid kata. Ka khuid kata shibun. Dei namar kata paralok ba ïeit, ha kane ka por nga sngew ban ong ïa phi, ai biang ma phi sa shisien, ai ba une u Mawlynnai un wan biang ban tyngshaiñ hapoh ki shnong ki thaw, un wan biang ban tyngshaiñ ha ki ïing ki sem ki jong phi, ba sa shisien ngan mih shakhmat naduh ka 24, ynda ngi poi ha ka jingjop, naduh u Blei ba lai ngin ïa tyllun ïa ki kam shakhmat ban wanrah biang ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka constituency ba ïeit jong nga, bad ryngkat ïa ki longïing longsem, ryngkat ïa shibun ki jingïarap na ki ktei ba sbun ki jong nga. Namar ïa kane ka kam la bynta U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw u la ai ïa nga ïa kane ka sap ba ngan long u nongïalam. Haba u ai ïa nga ïa kane ka sap ban long u nongïalam, to ngan long u nongïalam uba sngewrit, uba shahshkor, uba sngap ïa ka ud ka nam, uba kloi ban kner ïa la ki ktei, ban leh isynei kumba ju leh, un ïai leh kumba la leh mynshuwa. Ngan ïai leh mynta bad ngan ïai leh kat ha ki sngi por kiban sa wan, katba U Blei u jingibit ba ngan long uta u nongkit nongbah na ka bynta jong phi. Uba ym ailad ban rung tuh ki nongtuh ha ka ïing jong nga, ngan sumar ïa la ka ïing, ngan kit ïa ka khih ka shon, ngan bah ka pang ka shitom, ngan ai ka ktei ka ding ktei ka mun na ka bynta ban wanrah biang sa shisien ïa ka jingshngaiñ hapoh ka thaiñ baroh kawei. Ngi donkam ïa kata. Ngi donkam ïa kata. Haba phi jied ïa uno uno u nongïalam, haba phi pynskhem ïa uno uno u nongïalam, haba phi jied na pdeng ki candidate, keiñ ka daw ka long phi jied ïa nga, kaba mut ynda nga jop ma nga, phi khmih lynti ba nga ngan long u nongleh bha bad u nongleh isynei ha ka por ba phi donkam. Nga tharai te kata ba phi ong katne, namar katne phi lang katne ka miet, lada phim don ka jingshaniah, da phim don ka jingjan, da phim don ka jingïeit, phin ym pynlut por ban wan katne. Dei na ka daw ba ka dei shuwa ka nuksa kaba nga pynai sha phi, ka sa pynlong ïa phi katne ban ïadon ha kane ka jaka. Dei shuwa ka nuksa na nga. Dei namar kata ha kane ka por paralok ba ïeit, to ngin ïa kmen lang, namar ka jingjop jong nga dei ka jingjop jong phi, nga ju ong barabor. Dei. Em jop ma nga, jop ma phi. Dei namar kata ha kane ka por paralok ba ïeit, nga kwah ban ban biang sa shisien ba ngi don khyndiat tylli ki sngi. Lada katne ngi don, lada ngi shu multiply tang du lai, kan ym jin ïa ka 2000 vote. Ai ma phi mynta ka sien, naduh ba nga wan shane shapoh ka Nongkrem constituency, u Bah Lam u long beit uba nyngkong. Naduh 2003 nga wan nyngkong, haduh 2023 u wan nyngkong. Bad mynta ruh nga tip phin pynlong nyngkong bad da kaba tam shibun ïa u kyrtong uba bud ba ar. Ngi kwah ïa kata. Ngi donkam ïa kata. Bad mano ban leh ïa kata? Ym tang ma nga bad ki nongkyrshan ki jong nga. Dei ma phi kiban pynlong ïa kata. Namar kynmaw bha, haba phi shon ïa u burom ha u symbol jong u Mawlynnai, to tip phi shon ïa lade. Phi shon na ka bynta ïa lade. Haba phi shon ïa u budam jong u Molnoi ha ka 20 tarik, kaba mut phi shon na ka bynta ki longïing, ki marjan marpa kiba don hapdeng jong ka jingïap bad ka jingduna. Nga kwah ban kren ïa kata. Phi shon ïa u Molnoi, phi shon ïa ka ïing ka sem la jong. Phi shon ïa u Molnoi, phi shon ïa ki marjan marpa kiba don hapdeng jong ka jingduna ha ki liang kiba bun. Dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, nga kwah ban ong tang kane. Ai ma phi ka jingjop. Jingjop ka dei ka jong phi. Nga long tang u shakri barit uban prat lynti ban wanrah ïa ki jingbha ha ka constituency. Dei namar kata baroh ka jylla Meghalaya, baroh ka Meghalaya mynta ki peit khmat ïa ka Nongkrem constituency. Namar Biliah ki ong ïa leh para radbah. Biang. Lada ngi jop mynta, ka jingkyrkhu kan long ïa ka Nongkrem constituency. Nga shu kwah ban ong tang kata. Tang kata nga ong ïa phi. Lada ngi jop mynta, phi pynjop ïa nga, sa peit ïa kaei kaba nga la trei baroh shi katta kan long arshah mynta na ka bynta ka thaiñ baroh kawei. Double. Double ngan trei. Te kumta na ka liang ka jong nga paralok ba ïeit, nga sngew ban pynpaw ka por ka la ïaid, ka por ka la slem.